Ka Department of Agriculture and Farmers Welfare, ka District Agriculture Officer, Eastern West Khas Hills, Mairang. Haka khat lai trek julio araja upsaw. Kan pelong ya ka exhibition, competition on agricultural and horticultural crops. Lani ka jingpen inam bat ka jingakop ya ki marrem. Ya kani ka jingpen inam bat ka jingakop ya ki marrem. On pelong ha office jong ka District Agriculture Officer ha Mairang. Ki judge marrep ha kani ka jingpen inam bat ka jingakop ki long kum ni. Sok pelom snam, sok pelom doris, sok sahab, sok phok, sok phe, sok phe nam, bat sok apul. Jhur, kubi, sok saw, muli saw, bit, gajor, biskot, pan saw bat pan li. Sentiu, foliage plants, kisla, orchids, geranium, lilium, bat astromeria. Flower arrangement, musli, sok merit, sing, laterpat, large cardamom, ilaichi bahe. Ngap tem bat ngap dekai. Ki kendon nak benta ka jingakop pen inam. Ki noi shimenta ki de ban thok sha ya ka kertang snong phone number bat jat jingthung ha islakot. Ki marrep kum ki jhur ki de ban dan lang bat kisla ringkat bat ki thiet. Ki marrep kum ki so ki de ban dan lang bat ki tanat ding red ringkat bat kisla. Nak benta ka ngap ki bilor ki de ban long ki bakhoj bat kababatai sha shaphang ka jat ngap proper labeling. Haki sticker lem bat ka kerteng snong bat phone number. Ki marrep ki de ban long ki ba iplung ikot ikhya bat balaj na ki jingbam khnyang bat jingpang. Kapor pediang ya ki jingthung ha ka office jong ka District Agriculture Officer Mairang kandai ha ka khatlai tere ujilio arajar apsaw na do kapor khandai bejem stem hadu ar bejem sngi bat on pediang show pala de kapor balabu. Yaki nong job on sepentem bat ka jingsam kusnam kan long ha ka khat saw tere ujilio arajar arpusaw. Ki noi shimenta ki la banwan shimno yaki marrep jongki hadien ka saw bajie no phaisngi ha ka khat saw tere ujilio arajar arpusaw. Banyo iki jingtep bakham banya la banwan mi shaka office jong ka District Agriculture Officer Eastern West Khas Hills Mairang.